kubli parlok berok te ngajus ngotenat balman ra ki ba ngatip kenang ba kan long kajing mentoy ba kajing kerkuru yepi te ke ba ngakwa ban share lem chapi ha kani kasngi kede halor kani ka benta ba onda pila dep bamja kwat nam thia la ka thia kum to ala pi thia la ka thia pila ban yo pang don ki bi yo stroke ru la da pi thia la ka thia kum to te kam julong ken mars dep bamja pen thia no hanrai la kumno shikenta te pi ha ban up shikenta teng pi ha ban up la da pi la bamja met makna ru pihak ban le kumno pihak ban chuang shua le shua da kanu kam te hanre wat nam thia mar sin de bam na mala da pi thia la ka thia pila ban yo pang te ba phin sum ru kam long mar sin de bam ja phin sum no ka mut kam long te hanre pihak ban ap shua shikinta shteng e pihak ban ap shua bat pila bat ban sum te hanre sabam ha ka asa sum ha ka por ba pi thlik po kan wat nam sum ha ka por ba pi marsin da bamja pin sum no ba sakawai pat na ka banta ki kan thai te namar ba nga jule e kan ni na ba kan mara ru ka jing kur khui pi te lada pi kwa ba ka shin tur jong pi kan kan nam pat bat ha ka ju ka por kan ping ru te lese man la ka sngi phim don por ban ya ta lipstick la ne so tanat ban ya ta lipstick ha yeng te lese pi ta tang da le jing le te da shong ha yeng pat teng ka jingem kan ka shintur ka jongi te phinle kumno ngati yala de bangam juta lipstick ngale kumno nga shnahi bat habang hatta mantang lata lalai benai ba ka shintur jonga ka pink bed la dam ta lipstick ru itana tengam juta lipstick hiru te na banta ki bata pat lese ha kisngi pat ki ba phishong hayeng phim kwa ra banta te khnang bakan yada ya ka shintur jong phi ban la jingem te ha ka ju ka por bakan nom pat bakan te phinle ekane te kan best bah na manga yal de ngale ekane te pila ban shim ka ngap shi shamot ka shini shiteng shamot bat ka phnyang snap kor shi shamot saking ya kato hadu banda setap highway ibilar baret bat setap da kajing tap bat seta e kato man la kasinga seta be kum to arsin license hausin ru hisngi seta te ka kashintur kalat banjingem bat ha kaju kapor ka itenat ru te lada phiru phinle ekane kamat kan bahana mar lada fita itu ki vaseline ka penjingem me kashintur ka jompi lada fita itu ki gloss ru ka penjingem me kashintur ka jompi hana lada fita pat ekane kan penping ka shintur ka jompi te kamot kan itenat kan te namar bangas ngotenat bangan wan ra ka ka bangadon hanga te ngaru ngam singole ramen wan ra lang shapi ya kani ka ba ngang jule te khubli shibot ngin se kendo pat haga we pat ka video